Te ha kane ka jingkhawai jong kane ka miet U Trai, la khot ïa nga ïa phi. Phi khot da lade ba phin wan hangne. U Kynrad u khot ïa phi ban wan hangne. Bad ngam tip na pdeng jong phi, lehse ngi dei kita kiba ong Jisu, kiba duk kiba toi, kiba jynjar kiba lanot, ki dkut kti, ki dkut kjat, ki dkoh ki dkai, ki matlah ki matpei. Khlem pep dei ma nga ma phi kita. Lada phi la sngew ba la biang lut te phim dei ban don hangne, ho paralok ba ïeit. Lada phi sngew ba la biang lut, sngewbha ban mih noh nangne na ka ïing U Blei. Namar ma nga ma phi ngi dei kita kiba la shah khot ïeit ha U Blei. U Blei um peit ba ngi long kumno. Ngi biang lada ngim biang. Te hynrei haba ngi la shah khot hangne, hato ngin shim ïa ka jaka kaba kumno? Kata. Bunsien ki kohnguh ïa U Jisu ki shim ïa ka kaba shadien eh. Hynrei U Jisu um sngewbha ïa phi kata. U kwah ïa phi ha ka ïing jong u dei ban shim ïa ka jaka kaba nyngkong. Ha ka sngi Thohdieng, man ka sngi Thohdieng ba ngi don ïa ka jingmane sakramen bad ka Mass hangne, ïa kaba nga da sngewkmen, ym duna ïa ki 100 ngut kiba wan hangne, teng teng ki poi 200 ruh. Ngim ju phah shong sha kine ki wing lane shadien, hangne beit khmat. Ha ka sngi ba don ka Mass kaba kyrpang. Namar ba lada shong shatu shatu khamtam ki khynnah ki nap ïa ka jingïaleh pynlehkai, ki ïakren kai. Te hynrei ka jingmut ka long ba ngi dei ban tur hajan jong U Trai ba ïeit jong ngi. U dei ban ïohi ïa ngi. Ngi dei ban plie ïa ka dohnud ka jong ngi. La ong ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 20, ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Jia uba plie ngan sa rung bad ngan shong bam lem bad u. Phi, te kane ka long ba ngi la shah tied ha U Blei. Mynne mynstep duna bha ba wan Mass. Mynta ruh duna bha, ñiar bha ka rukom shong. To lehse la don hapoh ruh ki kmie ki kpa bad ki khynnah. Te hynrei lehse mynne mynstep ba ka kham slap. Ki ong ani to sa leit Mass noh shibit 10 baje. Ta hadien kata pat la poi 9 baje, ani sa leit noh shibit 4 baje. Bad shibit pat la poi 4 baje, nai leit Mass shuh phi thait ta ka sngi. Te bunsien kum kata. Hynrei U Kynrad u tied ïa ngi ba ngi dei ban wan. Ngi dei ban wan sha ka jingkhawai. Bad ngin plie ka dohnud jong ngi bad un rung bad un shong bam ryngkat bad ngi. Ngi donkam ïa kane. Kynmaw para Khristan ba ïeit, haba ngi wan ha kane ka jingkhawai U Trai, ngi wan da ka jingïeit, ngi wan da ka jingthrang, da ka jingsngewthuh ïa lade ba ngi dei kiba duk tam, ngin pynriewspah da U Trai. Bad ngi dei kita kiba dkut kti, dkut kjat. Ha ka jingim Khristan jong ngi, ngi ïaid dkoh. Wah. Ym dei tang ka jingdkoh jong ka met, dkoh ka mynsiem. Ki la dkut ki kti, la dkut ki kjat, ym don shuh. Ki dkoh ki dkai, matlah matpei, ngim ïohi ïa kiei kiei kiba bha, ngi i tang ïa kiba sniew, ngi kwah ban peit ïa kiba sniew. Bad ngim kwah ban sngap ïa kiei kiba bha, ngi kwah ban sngap ïa kiba sniew, ki jinglorni bad kumta ter ter. Te hynrei haba ngi wan hangne, U Kynrad u hikai ngi ba ngin long kiba sngewrit. Ngin shim ïa ka jaka kaba ha khmat eh, ba U Kynrad un peit ïa ngi. Ngim dei ban rieh ïa na u. Phim lah ban rieh tang ba phi shim ïa ka jaka ba hadien eh. Ka mut ban ong ba wat ba shong hadien ruh kin present ïa lade kumba U Trai u ïohi ïa ki. U tip lut ïa kiei kiei baroh. Ïohi ïa kata ka jinglong jong ka dohnud jong ngi. Ngi sngew donkam ban long kiba sngewrit. Ngi sngew donkam ne em ban shah hikai. Phi sngewtynnat bha ïa kine ki ktien na ka kitab jong u Tobit, ka lynnong ba 4, dkhot kaba 18. To wad jingsneng na u kynja riewstad bad wat ñiewbeiñ ïa kano kano ka jingpyni kaba bha. Phi, kitab jong u Tobit, kitab jong u Sirak ba ngi pule mynta ka sngi, ki dei ki kot jong ka Balang Katholik. Ki dei ki kot ba la pyrsad mynsiem da U Blei. Ba ki Bible scholars jong baroh khoit ki jait niam ka pyrthei ki ong ba ki dei ki kot ba pyrsad mynsiem jong U Blei. Hynrei ki dei ki kot apokrifa, kita ki kot, ki hynñiew tylli ki kot kiba kiwei pat ki balang kim shym la shim ha ka por jong ka Reformation. Te hynrei ka don ka spah ba Tobit ong to wad jingsneng na kynja riewstad bad wat ñiewbeiñ ïa kano kano ka jingpyni kaba bha. Phi, haba ngi wan hangne ngi dei ban wad ka jingsneng bad ngim dei ban ñiewbeiñ ïa ka ktien jong U Blei lane ka jingkren kaba phi ïohsngew hangne. Te ki jingpule na ka kitab Sirak mynta ka sngi, kane ruh ka dei kawei na ki kitab kiba kiwei ki balang ki shim, kaba sngewtynnat haduh katta katta, kaba dap shisha da ka jingsneng tymmen, la ban ong kaba ngi don ha ka ktien Khasi jong ngi, ha ka jinglong ka jaitbynriew jong ngi, ka jingsneng tymmen. Kaba ym dei eh tang ïa ka jingstad kaba ngi donkam. Phi, ki khynnah mynta kim don shuh ka akor ka burom. Phi, ki khynnah ka juk mynta bad kum samla ruh la sdang klet ïa kane ka jingakor ka burom. Kumno haba don kiba heh ban nguh khyndiat ban leit, ym dei ban hala ban kren haba don kiba heh. Phi, kum kata kam don shuh. U khynnah jong ngi um khuslai, u kren beit, u hala beit bad u leh beit, ka rukom riam rukom beit jong ki ruh kam dei shuh ka jingburom. Te hynrei ka kitab Sirak ka dei kum ka jingsneng tymmen. Ong, ko khun jong nga, to pyndem, to pyndep ki kam ki jam jong phi ha ka jingjemnud. Ha ka jingjemnud. To yn sa ïeit ïa phi kham palat ban ïa uta uba ai jingai sngewbha. Katba phi nang khraw kata phi dei ban nang pynrit ïa lade. Phi, lada phi khraw ka spah ka hajar, pynrit ïa lade. Lada phi khraw ka kyrdan, ka qualification jong phi, haba la don bun ki tdong to mo, PhD, BA, B.Ed, D.El.Ed, bad kumta ter ter. Kito ki dei ki tdong baroh khoit. La phi khraw kano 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 tylli ki don hangto. Phi la peit ki doktor, ba phi leit sha ka ban attract ki briew, ki da thoh lut ha ka doktor kumta kumta, LLB, mo, MD, bad kumta ter ter. Kito ki tdong baroh khoit. Ki tdong te ki dei ki tdong. Hynrei ka jingim jong phi kein, ka met kein, lada ot noh ki tdong ruh biang hi. Te hynrei kaba donkam hi ka dei ka jinglong ka jong phi. Mo, lada phi don lut kito ki tdong 30 jait, mo, hynrei lada ka jingim ka jong phi kam long kaba bha, nga tharai kito ki qualification ki baroh khoit kim myntoi. Te katba phi dang khraw kata phi dei ban pynrit. Phi, u briew uba khraw shisha u dei uba leh rit. Phi, uba hiar ha ka kyrdan, uba hiar ha ka level jong kiwei pat. U bym barabor ba shu ïeng ba peit, ki dei ban nguh ïa nga, ki dei ban burom ïa nga. Hi, kane ka ïathuh ïa ngi ha ki ïing ki sem jong ngi, don shibun ka tension namar ba kam don ka jingsngewrit. Shibun ka tension ka don ha ki ïing ki sem jong ngi. U kpa la ka jong ka lynti, nga. Ka kmie la ka jong ka lynti, nga. Ki khun la ka jong. Te haba ym don ka jingsngewrit khlem pep ka tension ka don. Bad ka jingbymhun, ka jingbymkmen ban ïashong ïasah lang. Te ka kitab jong u Sirak mynta, ka gospel jong u Jisu ruh ka kren kumjuh hi. Kumta phin ïoh jingkyrkhu na U Blei. Ki don shibun kiba khraw bad kiba stad, hynrei dei ha ka jingsngewrit pat ba u pynpaw ïa ka jingmaïa ka jong u. Sngap. Ha ka jingsngewrit u Kynrad u pynpaw ïa ka jingmaïa ka jong u. Kat U Blei, haba u la shim ka jinglong briew, um shym la kha ha ka tnum ïing sah briew, la kha ha ka tnum ïing jong ki mrad. Khlem don jaiñ, khlem don nep. U nang thaw ïa ka bneng ka khyndew, U Trai jong ki kiei baroh khoit. Hynrei la kha ha ka jingbym don ei ei. U la im ruh ha ka jingbym don ei ei. Nga shait pyrkhat hi barabor ba U Jisu um ju pynktah pisa ha ka met jong u. Namar phi kynmaw haba la pan ïa kato ka temple tax, ïa ka khajna temple, na ka liang jong U Jisu u ong, Petrus, phi don pisa? To, phim don te, khie shim ïa u kwai, kynjut ïa kawei ka dohkha na ka pung Galilea. Bad hangto phi sa shim ha ka shyntur ïa ka shekel, siew ïa ka tax jong phi bad jong nga. Ka mut ba U Jisu um ju pynktah pisa. Bad u la ong hi ruh, ki sim ka suiñ ki don ki skum, ki mrad khlaw ki don ki krem. Khun u briew um don ka jaka ban buh ïa la ka jong ka khlieh. U la detach ïa lade. Um shym la shah ba kiei kiei jong ka pyrthei kin rai ïa u. Wat shuwa ka hima bneng, ba dei kiei kiei baroh khoit sa ai ïa phi. Phi, te u la im shuwa ïa lade. Bad na kane ka daw u sa sneng ïa kiwei pat. Te kata ka long ka jinglong kaba u Kynrad ba dei ha ka jingsngewrit pat ba U Blei u la pynpaw ïa ka jingmaia ka jong u. Ka jingmaia, ka jinglong Blei kaba shisha ka dei ka wan ha U Blei, ha ka jinglong briew ba pura. Ka paw ka jinglong Blei, ong ka shithi jong u Paulus Apostol. Te shuh shuh u ong kumno u Sirak, naba ka bor jong U Trai ka long kaba khraw. La ai burom ïa u da kiba sngewrit. Ka jingpang jong kiba sarong kam don jingpynkoit. Phi, kane ka jingpang sarong ba shyrkhei bha. Ym lah ban pynkoit mano mano. Ki briew kim kwah ban leit hajan jong uto u briew ba shu tang ka ma nga. Um shah kren ïano ïano. Bad ma nga, ma nga kumta kumta. Ïathuh lut ïa kiba rit tam ruh ban pynheh, ban pynkhraw ïa lade. Ka jingpang jong uba sarong kam don jingpynkoit. Namar ba u dieng ka jingbymman u shu thied ha ki. U dieng jong ka jingbymman u shu thied ha ki. Ba sarong. I, ba sarong ma. Shuh shuh kumba ong ka kitab Phawar. Mo. Kitab Phawar ka ong kumno? Ka lynnong ba 18, dkhot kaba 12. Shuwa ban jot, ka bha mo. Shuwa ban jot, ka don u briew ka sngewmeng. Hynrei ka jingsngewrit ka leit ha shuwa ka burom. Ka jingsngewrit ka leit ha shuwa ka burom. Te ka dei ka jingsngewrit kaba pynlong, kaba pynïoh ïa ka burom. Ym dei ka jingsngewmeng. Te shisha ka jingpang jong uba sarong kam don jingpynkoit. Bad ka dei ka jingsarong hi kaba ïalam sha ka jingjot. Nga kynmaw don uwei u officer. Ha ka jinglong khynnah jong nga ha Mawkyrwat nga sah bad u driver jong ka block. Te don uwei u officer uba la im sha ka jingim ym dei kum officer. Jan ba dei officer baroh khoit ki ong lut ïa u. Hangtai ruh don khun, hangtai ruh don khun, hangtai ruh don khun. Ki khun shibun. Te da ong te kumno phi leh kumne. Te lada ym don kum ma nga ka dujok ka thylli. Ka dujok ka thylli. Nga hap long uwei u nongpyndap ïa ka dujok. Phi, ka dei kaei kane? Ka jingsarong. Phi, ym sngewdonkam ban kylla. Ban kylla. Te kane ka long kaei kaei ba ngi hap hikai. Ba ka jingpang jong uba sarong kam don jingpynkoit. Namar u dieng jong ka jingbymman u la shu thied ha ki. Wat lada ym lah ban ïohi ïa u, ka jingpyrkhat jong u briew uba stad kan puson ïa ki ktien jong kiba stad, bad ka shkor kaba sngap thuh ka dei ka jingangnud jong u briew uba stad. Ka mut ka shkor kaba sngap kaba hikai ka dei hi u briew uba stad uba sngewrit. Te shisha ka dei kumba ong, bad wat jingsneng na u kynja riew stad, bad wat ñiewbeiñ ïa kano kano ka jingpyni kaba bha. U Jisu u la pyni da la ka jong u nuksa ba u long ba jemnud bad ba sngewrit. U la ong, nga la wan ym ban long ban shakri, hynrei nga la wan ban shakri. Phi, Bad na ka liang jong u Paulus Apostol, ha ka shithi sha ki Philippi, u la kren shaphang kata ka jingpynrit kaba palat liang ka jong u Kynrad ba ïeit jong ngi, ba la u la long ha ka dur jong U Blei, hynrei um shym la pynkajuh ïa lade bad U Blei, hynrei u la shim ïa ka jinglong mraw. La ong ha ka shithi sha ki Philippi, ka lynnong ba 2. La u la long ha ka dur jong U Blei, lynnong ba 2, dkhot 6. La u la long ha ka dur jong U Blei, um shym la khuslai satia ban pyni ba u ïaryngkat bad U Blei, pynban u la pynsuda ïa lade da kaba shim ïa ka dur jong u mraw, ba la kha ha ka dur briew. U la paw kum u briew, bad kumta u la pynrit ïa lade da kaba kohnguh haduh ka jingïap, ka jingïap halor ka diengphna keiñ. Na kane ka daw, U Blei u la kyntiew ïa u, bad u la ai ïa u ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh. Kumta, ba ha ka kyrteng jong U Jisu, ka khohsiew baroh kan dem khrup, ka jong kiba ha bneng bad jong kiba ha khyndew, bad ka jong kiba hapoh ka khyndew, bad man u thylliej u phla, un phla na ka bynta ka burom jong U Blei U Kpa. Hi, man u thylliej. Ha kine ki sngi sngewlyngngoh bha, kawei ka longkmie ka wan ïalam ïa i dkhun nang step. Ka ong, Phadar, khun jong nga ba 2 snem i ïam, i ong nga sngewsynei Jisu, mih snam, mih nam. Phi, mano ba hikai ïa i khunlung? Jisu. Sngewsynei. Hana shu Jisu, Jisu, tang shu peit Jisu. Ni sngewsynei Jisu, mih nam. Hi, nga hap duwai halor jong i, i khunlung. Khunlung ki ithuh ban khot ïa ka kyrteng Jisu. Nga kynmaw ruh por ba nga don hapoh Marbisu, Mawngap. Uwei khunlung jong kiba long seng Khasi i pang. Khadduh khadwai, i ong ïa ka kmie pa, ka hynmen para, khie leit khot Jisu. Leit khot Jisu. Khadduh khadwai, la wan khot ïa nga. Bad i la kmen naduh katta katta, nga la thum ïa i, bad nga la duwai, nga la ai ka dur Jisu ïa i. Bad ngeit em ngeit, i la koit noh hi, syndon hi hadien kata. Haduh ba kata ka ïing ka sem baroh kawei ki la pyrkhat shisha, ngam tip haduh mynta ki la mano, hynrei ba ki kwah ban rung niam noh. Na ka shyntur jong u khunlung sei ka jingïaroh ban kynnoh ïa kane ka kyrteng jong U Jisu. Te hynmen para ba ïeit, na bynta jong nga jong phi pat, uei une U Jisu? Hato u ïeng ha ka nuksa jong ka jingsngewrit, jong ka jingpynrit ïa lade, jong ka jingpyndem ha ka mon ka jong u, ha ka mon jong U Blei? Te ha kane ka sngi kaba une u stad pyrkhat jong ka balang, Augustine Bakhuid, u dei ba haduh mynta mynne ka jinghikai jong u, ka balang ka dang shim shisha ïa ka jingstad jong u. U ksuid u la pyndonkam shipor ïa kane ka jingstad ka jong u na ka bynta ban pynkhraw ïa ka hima jong u ksuid. Hynrei kumba la ong hi da i babu katekis mynne, ba ka jingduwai jong ka kmie jong u ka Monica, kaba mynnin ka sngi ka dei ka sngi burom jong ka, une u Augustine Bakhuid u la kylla pak la pak. Bad u la long u lyngdoh, u la long u bishop, bad u la long u riewkhuid, bad u la long u doktor jong ka balang na ka jinghikai ka jong u. Ïa kaba nga ai khublei sa shisien ïa ka CMC Langkyrding, kaba shim ïa u Nongdang, mynne mynstep ka choir ka jong ngi ka la shim, ka la pynburom ïa u Augustine. Bad phi dei ban kynmaw, bad kaba dang bun ba pynburom ïa u riewkhuid, phi dei ban sngewkmen. Don ka jingong na ka jingkhot mynsiem khyndiat, balei bun ki sngi burom jong Augustine hapoh ka parish jong ngi? Em? Kam lei lei. Namar ka brand jong Augustine kam dei tang ka brand jong no jong no. Ka brand jong ngi baroh khoit. Ngim lah ban shu monopolize, ïa mo. Pynban ka dei ka jong ngi. Te na kane ka daw ngi donkam ban nang ïaroi. Ki riewkhuid ki dei kiban long ka nuksa nangta baroh. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un ai ïa ka burom khraw ïa ki kam babha kiba ngi leh, ba ngi leh ïa kita baroh da ka mynsiem sngewrit. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.